Hello perlok atau pikwa ban change ya ki sky background haki video jongpe le ne ban penkelai ya ki sky background haki video jongpe aleng ini pe ya kene ka tutorial te kumba pi yo ya ka title jongam ta hang ngan hikai pe kumno pen change sky effect ya ki video jongpe te ban edit ya kum kini ki jai video pendon kam ya u up edit Capcut matlada pem don ya u phila ban join ya ka WhatsApp group jonga ka badon hapo ka description box but on da playo ya up Capcut phila ban left note ka group jonga lan ne ka shong ka mon ka jongpe te shwa bangan start ya ka video phia ban don kam shwa ban download ya ka sky effect le ha u YouTube jongpe nang ta search hang ne sky overlay but hang ne pi ba bun bhagi effect jong ki sky overlay hang ne phila ban download ka no ka ba phikam internet nang ne but hadin ba phila de ban download kawai nang ne sa on yu Capcut jongpe ban mantangan on yu Capcut jonga kumne ban adin bangala deban on yu Capcut ngan la yakane ka new project le kene ka new project saat chwa ya ka main video jongpe lan ya ka video ka ba pikwa ban bu lan ban pensna ya ki sky background to se ka video jongpe nan ta sele ni at icon nang ne hadin ba pila poi kumne nang kong hi phia ban select ya ka aspect ratio hang ne ma le kene aspect ratio natas ai kene ka 16.9 le ne kana kuno ka aspect ratio ka ba pikwa le ni tik button on da pila dem bat ka ba ar pa de phia ban adi ka music jong phe hang ne ban adi ka music nga pendon kam da ka video nga le kene ka overlay hang ne at overlay nga adi ka music jong da ka video ma atau sekene ka video jonga kumne nata saat ni ka hang ne pe kene kede ka music jonga ka bapiu e bang adong chuat nta ban nga play kumne am kala don hoto ye ka music ban nga to sekene ka music lan ye kene ka video badon ye kene ka jingruai nga bred ka sabar kumne bat ka balai pha ban trim ba de kene ka main video jong pe harang kat kene ka music jong pe to sekene ka video de ini icon split nata yakni ka batam hang ne pila ban touch kumne nata sa delete ka hang ne bar sa delete no yakni ka ending jong Capcut ro hadin nang to pio igum to bar nga touch yakni ka main video jong longa hang ne nga I fill ka kumne lan nga I zoom ka kat ban itnat ma hang to piyo i bangala de ban ai kum to perlok bat mentang nga at saya ka sky overlay le kene ka plus icon te yakine ki overlay phila ban yo yakina YouTube lan ne phila ban chak ha ka da description box jonga la da pikwa kum kene ka sky overlay nga to sekene ka overlay jonga nata sele kene ka add button sachi sen kan ma ba da pikwa yakine ka overlay jonga kumne pe da pikwa yakine ka overlay jonga ka sky kumne pila ban klik ke description box jonga ban mentanga hapan concentrate pada saya kene ma ngambu ika hang to PUE ba kene ka main video jonga kadon yakine ki lum kiwa hang ne ter senepe bat kumta yakine ka overlay jonga ro ngapan bu kumto ngapan ai kumne pe haban ai kumto nata sa pensna bhai ke ne ma kat ban de par kita kilum ki ba jong pe sa I feel kumne pe yang to piu i bangala de ban ai parlong bat ye ke ni ka sky ro trimika haban kut ka video jong pe kumne de yang to ta sikane nata sa split hang ne yakni ke batam ru sa delete hang ne hadin ba piyo e bangla de pito par perlok bat mentap ya ban to chakni ka overlay to chakni ka overlay na ta sa le ka wat ka button ka ba phi yo e ba ka tho hang ne mas ma oi une ude icon mas to si utu icon mas bat hang ne phya ban to cha une horizontal to si utu horizontal pe bat une ulanya ba piyo e hang ne to sa ne ulan sa ai kene ka screen jong ka kumne
Peit ngan ai hang to. Batadin ba pio e bang la de ban ai kum to. Le yakni ka adjust hang ne. To yakni ka adjust bat le yakni ka feeder hang ne. Le yakni feeder bat hang ne pha ban ai ka tang ar pha nyaw mo. Ar pha nyaw na ar pha phra mo. Peit. Hadin ba pio e bang la de ban ai kum to ngam ba ka phone jang kum ne pe im tangan play pe na sdang mo. Peit hang to pio e ba kene ke breu jonga kala ja ba la tap kene ka sky ka hang ne. Kum ta nga ban to sa kene ke main video jonga to sa kene ke main video na ta sa wat yu icon hang ne u ba kit ho duplicate. Lan ne copy ma. Hai u ne de duplicate. To yu icon duplicate kum to. Pe hadin bang ala de ban to pio e ba ka wan hang ne ke to ka way ka bang copy na kene ke main video. Atau sekene ke video jang akum ne sewat biang yu icon hang ne upapi yu e bakato overlay hoi une u icon hang ne pe tos une overlay pe atin ba pila de pantos une overlay knyat ba yakene ke video ke bapi copy ne ke to ke main video sarai ukum ne ai keju kum kini ki layar baru hang ne ki bapi yu e bat menta pe pio e ba kene ru ko kut ha ka to keju he bat mentap ya bantos ha kene ka ba pi copy nantasa wat biang yu icon hang ne uba kerteng u remove bj oi une ude remove bj tos une remove bj le ya kene auto removal pe hang to pio e ba kala de perlok ban ngale hai ne tik button ban mentangan play ya kene ka video jonga la ka pau em kata ka breu Kebab yu e hang tay sekmat ketai ka sky. Peit yu e bangala da perlok ban mentang export no yakne ka video jonga. To sak ini HD hang ne ini papio yang ma to cha ini ai kene ka resolution jong ka 6000 ra phe kum ne ai ka kum to nang tas export ka video jong phe hang ne ap ma du bakan da ban export ka video jong phe hang ne te la da phisem ba ka jing hikai janga ka long ka ba clear bat ka long ka ba phila pas nge thu sha ba ai nga ka jing kynshan ka ba pura da ka ba phe subscribe ba like ban share ya ne channel janga khnang ba ki weru kin la ala kin te ban eden Hakaju ko perlong aku Khublei ya Peit ba pelawan Peit ya uni video jangan do bastang do bakan kot ngang skam plan na Kumno ban edit lan Kumno ban change ki sky effect ni saya kendo pada kwe kin tutorial jangan Khublei shibun e